registration. Ki pulit ka East Giant Hills kila penpulam no ya ka jingtmu kayi bian ya udrok bat kila kem no ya ki sawut ki brio ringkat uganja ubakya sanpuway point not lai kilogram nakakali jongki hakamit ngito ding. Kani ka jingyo kem kalong katkum ka jingyo jingtip ba ka don ka kali santro ka badon yo registration number na Tripura ka balayat na umkyang sya clear. La suba bakakit yakite ki jingdi ki balong bean. Ki pulit ka East Giant Hills kila penlong ya ka jing up shrip ha tera bat layo ban bat yakate ka santro. Hakawai pat kaliang layo ru ban kem ya uba sedang ki mirpet na West Giant Hills hadin balayo jingtip ba uday way na kisnar kayi drok na sorjowai. Kani ka jingyo kem kadai hakapor kumbalay bejemen step jong kasngito ding. Da ka jing temu ban ai ka jing hikai ka